Haba kini ki sedang banja tos ngau shngan batos ngau kemen namar ke jing suspa jong pi kalajan kini ki kentin ki ba ngiyos ngau na ke gospel bamenta kesngi na kalain ke ba khado na ke gospel jong Lukas kelanong ke ba arphuai kalain ke ba arphupra ko hanmen ko para ka gospel bamenta kasngi ka khot bat ka yethu shai yang abadai pi yola se de ka kanja ka ba utrai umaham nakabanta jungi iwe paiwe utrai jisu karan sapang ka jingpan julor bat ka jingpan du no ka jingpan kelon ya ka nongba Jerusalem baro gi jingjia ki basnyo trem ki ba utrai ukran ha ka gospel Yole se kine ge jingjia ki wanjia hakaprathei. Yole se kine ge jingjia kin sawan banjia hakaying kasam jonga bajungpi. Bad yole se kin saja hakajing em bamarwei jungi. Kine ge jingjia baharukom kin sawanja. Den mata kadau habangi pe keleng saudong kaprathei. Yung shisha ba kine ge jingjia ki wanjia menta. Katma halor katma. Kajingi kan at halor ke jingi kan at kawai kari syakawai pat kari kawai ke jaj benriu syakawai pat ke jaj benriu na kawai ke tunumying syakawai ke tunumying na wai breu syawai breu kine ki wanja ki bau trai ukran bat ki wanja hakane ke prathai bat habau jisu kran sapang kane ki jingjia ki baharukom ko hanmen ko para kadai ka jing khot ka jing u bat kadai ka jing maham ka jing u yangi bamangi ngim dai ban no ha kine ki e baro bamangi ngim dai ban IT yala de ha kine bamangi ngim dai ban shimbenta ha kine ki jing jia barakhot hanrei kadai ka jing ong ka jing u da ka wei ka sur ka bama phi dai ban don ka jing shania how try bama phi dai ban jan shanga tapi dai banwan shanga bapidai bandon hasenda jonga lada mangi ngi don lane ngi no hakine ki egi bajia saudong jungi baja khanla ki baja basnusi baharukam lada nang mangi ngi no shakine lada mangi ngi le shakine ngiro ngin sayo ya kata kajing saja kebakum kane hanrei penban lada mangi ngi no shautrai lada mangi ngi jan shautrai kine ki lain ki bakhado ka bauturai uang kinwanjia nak banta junga bat jungpi snau kemen risa namar ka jing suspa kaladon hajan jungpi ko hanmen ko para ngios ngau na ka jing puli ka baningkong ka jing im jong u prophet Daniel katno kalong bas ngau sngan lada mangi ngi pusan sapang ka jing jia ha ka jing im ka jung u la bread yu ha krem jong kising bat kising ki klem bam ki klem pen mensau ki klem kta yu dei ka bor jong Daniel marwei hanrei ka dei ka bor ka baut rai upen i hau Daniel namar u Daniel udon hajan jong ublei udon hasenda jong ublei bat udei ubreu jong ublei kajing kajing shania bat kajing IT kajing u hau trai kapen long yau trai ban set ya gisintur jong kising bat kising ki klemle yau Daniel ko hanmen ko para kine ki sawanjia hakajing em jonga bat jong pi lada mangi ngidon hasenda jong blei lada mangi ngidon hasenda jong blei lada mangi ngi petna now blei kine ki jingjia kum hagito ki breu ki ba kren persha ki ba wadau yau Daniel kin saja ko hanmen ko para manda kesngi kadai ke jingkhot ka jong trai yangi sa chusin kat bang gedang jan na ka banta ban pan kre yala de ban rong hak ayam bathmai ka ayam adban ka jungi kadai ke jingkhot ka jong trai wan kam jan shanga namar ngaru ngan wan hajan jungpi ngawan sa kapertei dei na kano kadau hanrei ngakwa bandon hasenda jungpi token ko hanmen ko para nginom abot trai duan hasenda jongi hanrei mangi ken ngin lej hasenda jong trai
lengba kajing imba baha jungi lengba kajing duai jungi lengba kajing persyang jungi ban kiar na ki kamsnu lengba kajing penjengai jungi ya ki egi bajia saudong kamtame kajing jab snusi kajing jab khala jong kane ke perthai en yoro yo Jesus Christ Nom la jinom amen.